cases kiba i DHS i la pynshai. Bad kane ka long na ka bynta jingtip jong ki paidbah nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya baroh kawei. Bad hapoh ka review meeting hadien ba ngi la ïasani bha, nga kwah ban kyntu bad ban pyntip ba kane ka case ka nang kiew na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. Bad kaba nga kyrpad eh na ka liang jong ka sorkar sha baroh ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya jong ngi baroh, ba phi hap ïa ka ban sumar bha da lade ïa lade. Ka jingïap mynta ka sngi i DHS i la ong 11 ngut. Bad khamtam eh ka case kaba bun na kawei ka sngi sha kawei ka sngi ka jia hapoh East Khasi Hills District ka jong ngi. Te nga kwah ban ong da kaba khia ka mynsiem, iwei pa iwei i nongshong shnong hapoh ka district bad kumjuh ha ka jylla baroh kawei, ba phin sngewbha ban phikir ban sumar bha ïa lade. Namar ba kane ka case ka nang kiew na kawei ka sngi sha kawei pat ka sngi.